paralok. Mynta da lynti ba la ïakynduh iwei i kong iba ka rta ka jong i kaba long kaba dang khynnah bad ka jingmut jingpyrkhat ruh im da biang. Te ka long kaba isynei isangsot shaduh katta katta ïa kaei kaba i shem bad nga ngeit ba na pdeng jong phi phim pat ju ïohsngew ïa kum kane ka jait jingjia. Bad lehse ñiar hi ruh ban shem ha pyrthei ïa kum kane ka jingjia. Ha kaba hadien shi taïew ba la kha ïa i, la thmu ban pynduh jubor noh ïa ka jingim ka jong i da kaba leit bret ha kawei ka kynja krem. Hynrei mynta pat kaei kaba jia ka long ba phin ym lap ïa kum kane ka jingim shi kmie shi khun ha kaba naduh ba dang kha haduh mynta long kumne. Bad kaei kaba kata kaba nga kren nga ngeit ba phin sa ïohsngew hi da la ka jong ki shkor bad ïohi ruh da la ka jong ki khmat bad phin ym lah hi ruh ban mutdur ïa kane. Bad kumta kumba nga la kren mynne ka long ba lehse kane ka dei tang kane ka jingjia ka sla pyrthei kaba kham pher, lehse kaba pher tam na kiwei pat ha ka jingtip ka jong nga lane ka jingtip ka jong phi. Te paralok khublei shibun, ïa ïakynduh ïa kata ka ïing ka sem. Te khublei. Khublei. Te kong peit shadien ong ïa phi mo. Kane ka dei ka shnong Tyrsat. Lawkhla. Lawkhla thaiñ Tyrsat shane dei. Te kane ka jingwan ka jong nga shane ka dei hadien ba mo na ka liang ka jong phi phi la phone sha nga phi la pyntip ba ïa kaei kaba phi shem bad hadien ba nga la sngap nga la puson kaei kaei kaba phi shem mo. Ka long kaei kaei kaba ngi kum u briew ngim lah ban pdiang ha ka jinglong briew hynrei ngim lah ban tip ïa kaei kaba jia shalyndet. Te hadien ba ki sngi ki por ki bnai ki la ïaid. Te na ka liang ka jong nga mo nga la shim ïa kane ka rai ban wan ïakynduh ïa phi mo hapdeng ki jingpyndonkam ngam lah ban wan kloi hynrei kumta hi ngam ju kular ïano ïano ba ngan ïa peit hynrei nga ong ba kat kaba lah hi por jong ngan pyrshang lehse lada U Blei hi ibit ba ngan ïakynduh ba kata ka ïing ka sem ngan ïakynduh ba la ka long ha kano kano ka bynta. Te ngam kwah shuh ban bun nia ngam kwah shuh ban bun ktien nga ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong nga shane ym tang ma nga ngan ïohsngew ym tang ma nga ban tip ïa kaei kaba phi shem hynrei na ka liang ki paidbah ruh ki kwah ban ïohsngew, ki kwah ban tip ïa kaei kaba phi shem. Namar kaei kaba phi mad ka long kaba sngewsangsot, kaba sngewsynei haduh katta katta. Te kong mo, to ïathuh phi se kong ïa ngi ïa kaei kaba jia, ïa kaei kaba long ïa phi. Haduh ba mo phin sa kwah ban pyntip sha ka pyrthei ïa kaei kaei kaba phi mad ha ka jingim ka jong phi. Te ïathuh phi se kong. Sa ïathuh nga. Ïa duh ba dang en ha ka kpoh ka kmie. U ka lok jong i mei u dei jait Mawlong. U long ba u nang trei nang ktah bha re kein ba bun kit bun ba u la re te. Um nang re ba trei ktah u lok jong i mei. U lok jong i mei. Tak u dat ka choh noh, tak ka dat ka choh noh, tak ka u dih wan a jungkur. Mano ba, mano ba shoh? Jong nga. I shoh i mei jong phi, i shoh na i pa. Te ba i pa i phai na jingkur. I phai jingkur ta, te da, kur ta. Ïa nga ruh leh ban ong pynhap noh lah. Mano, mano? Ïa nga. I mei. I mei. Ïa u pynhap na i phi. Ta pynhap, hap rei, ïa beit, sngewbha beit. Haduh da yn sa kha ruh yn kha sohsat beit marwei. Kha sohsat i mei pa. I synran bad miet bad sngai. Ta synran haduh da wan sa tukñi chi ba pynkha. Ta wan tukñi tymmen. Ta wan pynkha, pynkha re ong nga leh rei. Ta leh rei kir poster. Kir poster. Ïa kir poster. Kir poster dap te no. La kha ïa nga dap shi ar. Shi tu ar tu te wi tu ka mei ïeit. I leh sop ka jaiñ mut dih bret shatei krem. Bijan nan lah, bijan nan. Oh, mut dih bret ïa phi. Hadien shi taïew ba la kha mut dih bret ïa phi. Ta lait den te. Roi mei ïeit haduh da heh bad ïeit ïa dap ïa choh ra ka mei nga. Ki dap ïa mo. Ki khun ba la kha la jong hap sumar bha ong. Ta long kumno kumno. Ta ki sumar haduh da heh, da heh de lep no. Mano sumar ïa phi haduh da heh? Sumar mei ïeit, ïa phi. Tang par. Kpar nga long la tnai lut ki. Te sa jop pynpher dien ïa mi iti iti. Oh, ïoh pyningding ne phi. Sa jop pyningding de lap no. Iti dang di en ha jingkur ba leit khawai. Ïa thoh. Te leit thoh de ma chuwan te. Ka kmie jong nga ka shat ka mesti hoi hanta ka sngi. Jong kmie kha, kmie la jong kan. La mesti, la ïa syn ong kynhep ba baroh, oh, te ka khaloi ngi re ïa re. Tim ka la tama ïa ka kmie ing, ong ada re mei ing nan ka tang la chap. Ïa ong ta. Ong la chap, la chap re noi. Em ngi ong chut re ta da la. Ïa ta da la he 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 de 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 de. La elok sa kmie duh, elok sa kmie duh bad mei dang ïa lang. Ta en nang bad mei duh bad mei dang ta. Padu ji ïasnu. Bad mei duh. Ta ki ïasnu ki dat ki choi nga. Leh beiñ beiñ nga la long ju bu nga en ju en khynrut ta ka mei duh ji. Ki leh beiñ dat cha. Ta ïa na bad ka mei ït ta. Pa ït ji ta la en jukur. Tu bu pla ding nga dei. Ta sa la no mei ït ïa en lang baroh ngut. Da en baroh ngut da en te. Ta dat cho. Ta da chok der ong iti bun dat da phoi da psa nga to met ka khon ba ploi nga ro la nga dap la nga dap la rit du da he mu. Ta ki en lang lang mat chiliang kamra la em mat chiliang kamra. Ka mei duh ka en chu kmai nga en ha chung rim. Ta la inte de la behe behe nga di kan ap ij. Ta ap ij de ki ïa khon ka mei, ka mei duh chi ti ïa ïasnu hoi ap ij chi. Ti bri da ka daw ïa ti ti bri hoi ka ta mu. Ta ong ma Ma dih re te. Ïa nga ong ka ïong nga ïong hoi. Mu chok ma la kpa kmie nga chok kpa man ïong. Ta. Mu. Te te shu thuh phi ïa nga te i mei phi sha nong ta. I sha kren i mei phi. Duk matar. Shu kren. So nga nam. Ïa nga ni kham ban. Oh, i, sa sen sa ni kham nan dong dong nom knam. I beiñ ïa. I beiñ ïa. I beiñ ïa phi ni khun ksiew jong phi, ïa ni khun jong phi i beiñ. Ïa du ba khlad ro, te ka khon ro, jrong. Ba shi khlad i khun phi. Ne? La khlad kawei ka khun, kein ba kha synrap am ne. Oh, la khlad. La khlad, shu synran na ka balang, la synran na ka balang nan nga chuk ang ïa la bad mi ba sngai nga. Chu ong ba ba tu kpa u, ju kan de berong tu kpa, dre nga la thlap la hoi. Tu kpa u i lok phi shen ta shen no? Eh? I lok phi. Lok nga te cha lamplu, chu long ba, cha dat dai briew la. Te khyndiat nga shu wan pynshai ka long ba mynne phi ong mo ba. Ha shuwa ban kha ïa phi. Oh, ito i mei pa jong phi ki la shong ma ki dei. Te i mei pa jong phi hadien i shoh noh i pa, i pa leit phai na shingkur. Te hadien ba la leit phai i pa jong phi shingkur, i mei i sdang ban pynhap noh sa ïa phi. Te hynrei um ïoh pat ban pynhap. Te haduh da i leh beiñ beit kein, haduh da la, haduh da la kha. Te la kha pat, ta hadien shi taïew, phi ong hadien ba la kha shi taïew, i mut i bret noh ïa phi shawei sha krem. Tang ba don bok ba lap noh i mei ïeit bad pa ïeit. Te hangta pat phi sah noh bad mei ïeit bad pa ïeit. Te ba sah bad mei ïeit bad pa ïeit hangta don sa i mei duh. Te i mei duh ri i beiñ ïa phi. I beiñ lut baroh. I beiñ, te pa duh ri mut shoh ïa phi. Te tang ba ïada noh jong mei ïeit pa ïeit. Te ho pa ïeit ïa la en ba. Oh, te mut ïada noh i mei ïeit. Im shah ri mei ïeit ma bom dei ban shoh namar ba phi phi la, ma i la ri la pynheh pynsan ïa phi mo. Te kata dei jong ban shah jong shi paidbah. Te long haduh mynta ka mut i mei im ju kren ïa phi. I im kheiñ khun. Mei dang, mynta dang ka khon te mei dang. Ka ïa thon da. Ïa nga, da la heh khon ta i beiñ ka la tymmen. Te i mei jong phi im ju kren im ju wan kai im ju ong ïa phi long katno shipara? Don san ngut ha nga. Te ïa kita lai ngut pat? Leh bha. Leh bha. Te phi wan kyntait. Balei? Sa tip jong. Kita ba la, kita lai ngut dei kynthei ne shynrang ne? Ki shynrang ar ngut. Kawei kynthei. Kawei kynthei. Ïa phi kheiñ da. Ka kheiñ da ju, ïa ta ka mei ma khalai, khalai ra chum ji ri. Ta ka i, ta ka ong ta i mei ma phi phi don san ngut shipara. Ta ka mut i mei jong phi i ta kita lai ngut. Ïa phi kheiñ i re. Ïa phi kheiñ i re. I la ju wan kai, i la ju kren ïa phi naduh mynta haduh mynta. Naduh mynta haduh mynta kheiñ re. Te ta phi wan ïa mo Jisu si re mo. Te to shu kylli ïa phi i lok phi shano? La jong la phet ni kur ba la sha dat dei briew. Phet tu mo te. Sha sha ki briew. Te i wan biang ne wan biang shano? Wan shano? Wan rat ni nya chu. Nga ka bunga jo pan pisa ïa nga ai pisa mo du du na. Bai khaw ïa chu phet. pet 5 sen. 5 sen ka duwai ïa. Bam ka duwai ïa ni kan. Te phi dei jait ïa phi? Jait Jyrwa. Jait Jyrwa. Te kong kong. Sngewsynei ïa phi mo. Wat ïam wat sngewsih ruh mo. Peit, peit shane ong ïa phi. Ïa, la pat dih re. Peit mo. Wat ïoh. Balei? Ïa khon kan pat dih pat kai re. Phi nga ruh. Te peit ngan shu ong ïa phi khyndiat mo. Wat lada mo, wat lada kata ka pyrthei ka ibeiñ, ibeiñ ïa phi, ka pynkheiñ ïa phi, hynrei U Blei U Jisu u ïeit ïa phi mo. Mo. Peit shane. Lada nga ngam ïeit ïa phi ngam wan re shane. Nga ma nga, ki paralok jong nga, ki paidbah, kim ibeiñ re ïa phi, ki ïeit ïa phi. Ta ka daw ngi wan ïakynduh ïa phi. Mo, mo, phim dei ban sngew marwei, u lehse mo. Lehse mo, kita ki hynmen ki para ki jong phi lai ngut mo. Ki ïoh ïa kita ki jingïeit kaba pura. Hynrei phi ruh phi ïoh ïa ki jingïeit kaba pura na U Blei. Haba U Blei u ïeit ïa phi, U Blei u kyrkhu ïa phi, ta ka daw pynïakynduh ïa phi mynne ka por mo. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Ngim ïehnoh re ïa phi. Hooid, ngim lah ban leh, ngim lah ban leh ïa kiei kiei kiba bun, ngim lah ban ïarap ïa phi. Hynrei ka jingwan ka jong ngi hangne mynta, ngi wan ai mynsiem ïa phi kein. Mo, khnang phin ïoh ïa ka, khnang ba phin ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ kumjuh ruh kine ki khun ki jong phi mo. Mo. Te phim dei ban ïam, phim dei ban sngewsih mo. Mo. Te ta ki hynmen ki para jong phi lai ngut ki shah wan kai ne em? Wan, te ka mera ka phare. Wa da bia tu khynnah ma soi ki ong pynpdem. Sbok lem ni khynnah. Ka mera tim ma tim khynnah. Ong ma dua na chungkur. Pada nga ka snow bai dang re pa. Dang re. Peit snow bai kini phi ro mun sharo ta. Ta bai kini sa jynjar ta da kani kan snrap na chu an ban ni ka da ni ka na. Te mano ba ai ka bam ka dih mynta ïa phi? Ai ka bam ka dih ka nga cha. Da ïa ka cha. Te ba. Ta, ta, ta. Ha? Nga ka bang, nga ka bu cha, da cha 5 sen ni, spesial da cha kharchan, cha. Te ka mut khyndiat, ha, te khyndiat nga shu kwah tip ïa phi ka mut. Naduh por ba phi mih hangne ha pyrthei, haduh kane ka por bad ka khyllipmat kaba mynta, ka mut tang shi kyntien ïa mei pat kren ïa phi. Nga da dih bylla noh noh da lap ki briew ba. Mo pyrthei sne mynta te mo. Ap tip ïa em ha jong ki briew mo. Bynti briew. Nga sa marwei sa marwei tien ro dei tien mo cha marwei ken sa wan bad kpa ki nga. Te kumno dei kynduh ha lynti sngewsih rim kren ïa phi. I leh kumno dei kynduh shu bud dei kynduh mynta dei ïaid kumne. Kren ïa jngai. Ha? Kren ïa jngai. Shu bud dei kynduh mynta shu bud leh i ba wan phi na tu na rum. Da wan phi na, wan phi na rum i mei na neng. Wi la kiar sha te sha jngai kein. Jngai. Dalam ta jngai. Beneran. Sa nga jynjar lut ba nga. Sa nga brak. Te ka nga pa kan rong nga. Perbawa rong nga da leh bin nga nga syukur speed nga na. Dia pun ba khon ei nga. Kot syukur ei mo. Ploi nga ong bin nga kin jena da kha kha marwei i marwei. Ba jang ka slap jang ka ye nga. Bu an marwei na nga sa sne. Sne re. Na ploi bru. Akan ngot ploi bru chung nga. Chu lait dik bat war bat war. Mynta nang ba bu wan chong pa ke ni chung sam nang pen ni re. Te mut hati ïing i mei te phim pat ju ïoh ri ïoh kjat. Ma sa sot hoi kin sep la na ka bor man. Na pyrshang kita ki shipara phi dei ba khadduh ne? Nga dei ba khadduh nga na. Oh, phi dei ba nyngkong duh. Ta, ym lei lei re kong kong mo, kata ba ong ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi, ki paidbah ki ïeit ïa phi. Bad kaei kaba ngi ïakynduh ka dei ka jingïalam lynti ka jong U Blei. Wat hapdeng ka jingbym ithuh ka jong ngi iwei iwei. Phi sah sha jngai, ngi ruh sah sha jngai, hynrei ka jingïakynduh ka jong ngi ka dei ka jingïalam lynti ka jong U Blei. Bad kane ka pynpaw ïa kata ka dak ba ym baroh ki briew kiba isih ïa phi ha kane ka pyrthei. Sngewthuh, na ka 100 ngut, lehse tang san ngut kiba isih ïa phi. 95 ngut kiba ïeit ïa phi, kiba kwah ban don ryngkat bad phi, ki kwah ban leh kano kano kaba bha tam na bynta jong phi mo. Ïaid ha ka lynti kaba dei, im hok, im tip briew, im tip Blei, U Blei un sa plie ïa phi ha ka lad ka lynti. Bad hooid na ka liang ka jong ngi ngin pyrshang ban leh kano kano kaba bha tam na bynta jong phi, hynrei mo, kum u briew hi ngi bun ki jingduna, bun ki jingbakla, ngim lah ban leh kiei kiei ba long palat. Hynrei ngi pyrshang ban pynkmen ïa kata ka ïing ka sem ka jong u jong u. Lehse kum ka ïing ka sem ka jong phi, ynda ngi la pynlait ïa kane ka video mo. Te nga ngeit ba ki paidbah hi ki la ïohsngew lut ïa kaei kaba phi ïathuh. Te nga ngeit ba kane Nga ngeit ba lyngba kaei kaei kaba phi mad, nga ngeit ba ki paidbah hi sa buh jingduwai ïa phi, kin sa leh kano kano kaba batai na bynta jong phi, bad kumta kumba nga ju kren na ka por sha ka por, ba ka jingleit jong nga sha kano kano ka ïing ka sem kam dei ba nga leit tang ma nga. Hynrei ka dei ba nga ngan pyntip sha kito ki briew kiba don tang ka mynsiem ïa tip lem ban leh kano kano kaba batai na bynta jong phi mo. Phi wat ju sngewsih, wat ju ïam, wat ju long marwei, wat ju sngewbha swet mo. Mo. Phim sngewsih rong. Wat ju sngewsih rong mo. Mo. Sne ni khon mo la dih la kai re na khon ro. Ar snem. Tam lei lei re. U kaei kaei kaba ym lah ha u briew ha U Blei ka long kaba lah. Bad kata kawei ngan ong ïa phi ko kong. Haba phi mad ïa kino kino ki jingeh ki jingjynjar, ym don pat da kawei ka lad ka lynti. Hynrei tang kawei ka lynti ka don bad kata ka dei ban phai sha U Blei, buh jingduwai ha U Blei, ba U Blei un plie ïa phi ta ka lad ka lynti bad un ai ruh ïa phi ka met kaba jait ba khlaiñ. Bad ba un ai ruh un pyndap pynbiang kita ki jingdonkam ki jong phi man la ka sngi mo kong mo. Ngi ruh ngi dei tang briew, ngi ruh ba dang ïa bylla, ngi dang ïa duk. Hynrei ngi pyrshang hi ruh ban peit mo kat kaba lah hi bor jong ngi, la ka long ha kano kano kaba batai na bynta ka ïing ka sem ka jong phi mo kong. Bad ngi ngeit hi ki paidbah hi sa buh jingduwai na bynta ka jong phi mo. Te sa kaei shuh ba phi dang pynong to. Ong ba teng teng na pang ka pang ki chitom mo. Nga chu ot ong ka mi dei ka na dei ba buh dawai buh ïa. Ka dang tim teman ong na ha ïing ha ïing ha ïing ha ïing jang pat buh re. Ka ong ba ha ïing ka ji be. Tai na nga ju ksew di da ei mi ij da ei mi ij cha kai re ke bam jaro cha re. Wor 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 kai mi ij hani rum cha re. Cha ïa re bara. Te da phi chitom da li pan dawai ruh kim cha re. Cha re. Te ba khlad ruh nga sngewsih ba nga te khlad nanda pang na. Oi la khlad iwei iwei tu mo. Te ki wan ki ba ïa sem baroh khlad. Wan beit ta ka ba. Betul bala. Balang ta ka sien ai. Mat ni mi khan ni khon. Mat ka Aisha, Aisha ta ka khlu Aisha. Te kong kong peit mo na ka liang ka jong ngi ngi la ïohsngew lut ïa kaei kaba phi ïathuh. Te nga ngeit ngam donkam shuh ban batai, ngam donkam shuh ban bun ktien, hynrei ki paidbah hi ki la ïohsngew ïa kaei kaba phi shem. Te nga ngeit ba U Blei un sa pyntyngen ïa ka dohnud ka jong phi. Ïa phi kum ka riewkynthei, wat hapdeng kata ka jingbym ïoh ïa kata ka jingïeit kaba pura kumba phi dei ban ïoh kumba long lem kiwei pat dei shi kumba nga ruh. Hynrei kata kein phin sa ïoh beit ïa ka jingïeit kaba kynja mynsiem na U Blei U Trai jong ngi ba la thaw ïa nga ïa phi na ka kajuh hi ka sangkti. Namar lada ngi shah ibeiñ hi ha kane ka pyrthei, ngeit ba ym dang don pat sa ka jingim sha kawei pat ka pyrthei. Te hangta ngin sa ïoh kata ka jingbishar kaba hok, la ngi leh ne em ïa kaba dei kum ki briew kiba ngi dei ban leh. Te phim dei ban khuslai, phim dei ban sngew marwei namar ngi hi ki paidbah ngi don lam ryngkat bad phi. Ngi pyrshang hi ban pynkmen ïa phi ïa ka ïing ka sem ka jong phi, khamtam na bynta ki khun ki jong phi mo. Mo. Te ngi ruh ngin hap ban leit phai noh, te ma nga ruh ym don ei ei, te ma shu Te khublei ïa phi. Katu ka pisa kaba nga ai kam dei ka pisa ka jong nga, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit ïa phi, kiba la sngew kum ïa phi, kum nga hynmen, kum ka para, kum kiba ha ïing ha sem, ki paralok ki parajor. Te phi sa pyndonkam ïa katu ha ka lynti kaba dei. Te wat la ka dei tang khyndiat, hynrei ngi ngeit ba kan pyndap ha i jingdonkam i jong phi ba khyndiat eh. Te ngi ngeit ba kane baroh ka dei tang ka jingsdang, khublei beit, ngi ngeit ba U Blei un kyrkhu shuh nangne shakhmat lyngba kane ka jingïakynduh ka jong nga ka jong phi mo. Te khublei shibun ta. Ta don bok ba, poi ra don bok chan khlaiñ ha. Ta khublei shibun. Ta ngin sa ïakynduh biang kein mo. Mo, ta khublei shibun. Ta. Ta khublei shibun. Bye. Bye bye. Kano ra ba la ïa bahre ka ong di ntoi. Ka long teke ra. Sa jynjar di kata ki ngi sa ong. Oh, ba ïa lynti rim la re. La bahre.